U Myntri jong ka sorkar jylla ba dei khmih ïa ka tnat Food and Civil Supply, Bah Comingone Ymbon, u la kynthoh pyrshah ïa ka jingïakhih jong ka Voice of the People Party halor ka jingkiew dor jong ki marbam mardih ha ka jylla, da kaba ong ba kane ka dei tang ka buit ban pynmyntoi ïa ka VPP ha ka kam saiñ pyrthei. U la pynshai ruh ba ka jingkiew dor ka dei namar ka jingeh ha ka jingpynpoi ïa ki marbam, ki jingduna ha ka jingtei bad ki jingjia ba shabar u pud, bad ka bym lah ban leh ei ei kum ka jingkylla ka suiñbneng, hynrei kam don satia kano kano ka jingpynïaid bakla jong ka sorkar jylla. U la batai shuh shuh ruh da kaba ong ba ka jylla Meghalaya ka shaniah tylli ha ka jingwanrah ïa ki marbam mardih kiba kongsan nabar, namar ka jylla kam dei ka jylla kaba pynmih bun ïa ki jhur ne ïa ka doh. Kane ka jingshaniah ka pynkiew ïa ka dor ka mur jong ki mar ki mata. Hangne ha Meghalaya ngi shaniah ha ki jylla kum ka Maharashtra, Bihar na ka bynta u piat. Ka jingbym don ki lynti rer bad ka jingshaniah tylli ha ka leit ka wan ïa ki kali ka la pynkiew ïa ka jinglut jingsep ha ka kit ka bah, bad kane ruh ka lam sha ka jingkiew dor. Ka daw ba kaba ktah ïa ka dor ka dei namar ka jingdon jong ka jingkhang kaba dang khang shen ïa ki kali heh kiba kit palat ïa ka 4 metric ton ban ïaid lyngba ka jingkieng Umiam. Ki trok kiba kit ïa ki jhur bad kiwei kiwei ki mar kiba kongsan na Assam mynta ki hap ban ïaid da ka lynti kaba kham jngai lyngba ka Mawryngkneng, kaba pynkiew ïa ka bai kit na ka 100 sha ka 200 ban pynpoi ïa ki marbam sha Shillong, bad kane ka jingeh ka la pynlong ban don ka jingkiew dor hapoh jong ka jylla. U la ong shuh shuh ruh ba ka jingbym don jong ka lynti rer ha kiba bun ki bynta ha Meghalaya ka la nang pynsniew shuh shuh ïa ka jinglong jingman, bad u la ai nuksa ba ka lynti rer ha Mendipathar ha Ri Lum Garo ka la nang ban pynher ïa ka dor. Ha Ri Lum Garo ngi don ïa ka lynti rer u khaw u kham tad dor haduh 13 tyngka, haba ïanujor bad ka nongbah Shillong kaba ngi shaniah ha ka jingkit jingbah da ki kali. U la pynksan ruh ba ka tnat jong u ryngkat bad ki District Commissioner ki dang peit ngor bha ïa kane ka jinglong jingman. Katkum ka jingtip na ki tnat bad baroh ki District Commissioner ki trei bha man la ka sngi la ka kam, ka dor ka long kaba biang, bad na ka sorkar ngi pyrshang ban trei shitom. U la ong bad ka bynrap ngi la dep 442 tylli ki jingleit jurip bniah ha u snem 2024, bad ka sorkar ka dang long kaba peit ngor ha kaba ki khanglad ïa ka jingdie tuh ne ban pynkylla ïa ka dor. Ngi na ka liang department ngi la phah monitor, through ngi don kata ka price monitoring system. Ngi na ka department ngi la leh bha, ngi la leh bha. Te kane na ka liang ka VPP, te phi la tip hi. Kane ka dei ka political benefit jong ki hi. Ki shu kwah ban fool, shu kwah ban pynbiej ïa u paidbah ba long innocent. Te ha ka jingshisha ka don malu mala, slightly ka don kum ka jong u piat. Namar peit i kam ha ka jingkren bad ki jhur. Ki jhur ngi na Meghalaya ka jingpynmih jhur jong ngi ka duna bha. Kam long sufficient, ngi hap depend beit na bar. Te kumba mynta u snem ka don ka jingshlei um sha Assam, ka don ka jingshlei um sha Bihar, sha ei. Te ka jingwan jong ki jhur nangta ka la duna. Na kata ka daw kine ki nongrep shane sha nongkyndong jong ngi ki la kham myntoi ba pli kren jingshisha. Ha ka jaka ba kin shah khñiot ki la kham ïoh nong ki nongrep jong ngi. Te ka jingshisha ka Meghalaya jong ngi ka dei ka state kaba ngi hap depend lut na bar beit. Phi ong ka doh, ka doh hap thied na bar, ka doh khar hap thied na bar maximum. 300, 400 klur lada phi shim jingkheiñ phi 1 kilo phin thied, 300 tyngka ka doh syiar 1 kilo. Ine 300, da kheiñ katno population jong ngi multiply da ki 300, 400 klur ki pisa jong ngi ka her shabar. Te na kata ka daw na ka liang government ka shait pynshlur paidbah ban ri sniang, ban ri syiar, ngi don kata ka piggery mission, ha? Ka don kata ka nangta ka ri dohkha, MSAM 1, MSAM 2, ha, fisheries ruh. Te haduh mynta hi maximum ngi dang depend beit na bar.